Khleh dang khleh. Ka last mo, ka last ruh ka chirak. Ka last ruh ka hun shisha shisha to. Khleh dang khleh, la biang nga tharai to khleh. Te wan na sdang te ka liang mano ba kwah ban teh jai mo. Am phi mah bnai khlung. Kane ka dei ka rangbah mah bnai. To ada la kmie wei to la biang nuna teh shisha wan la kmie wan. Wan. Mano ba kwah ban wan? Mano ba kwah ban wan? Phi kwah wan phi. To ada la kmie te ka kmie la wan nyngkong to. Ani te la phan nyngkong te la wan rah nyngkong ka. Ta. Namar ba u la wan nyngkong ka hap ta dong. Ta nga sa nga da ai ki la kmie ka kmie. Da ai shynrang bad don bymwan. Ta. Te peit shane kong. Te shuwa ba pynshim ka mut ngin ïathuh phi. Ka mut phi shim ma ka liang ruh ka dei beit ka mut ïa phi tang ba shuwa ban pynshim rah shi jrong. Rah shi jrong. Pynpaw shim shaneng kong kti. Peit ïa kong ban ei, ban ei. Wat pat shim wat pat buh kti shapoh. Rah shi jrong. La biang ne ba shim noh. La biang. To shim noh uwei. La kano jaka ka pynmon. I kong i la khreh shuwa to. To la khreh shuwa to. Shim noh uwei. Rah ba shi jrong. Rah ba shi jrong. Pret ka jaiñ. Pret ka jaiñ pret. To pret phi kong to. Rah ba shi jrong to pret. Pyni kiti kiti bar kong. Pyni to, pyni lang baroh khoit. To pyni lang kita kita style kong. Pyni lang style. Pyni lang. Pyni lang style serum kong pyni. To la biang pra ta ta kita pyni skin to la ilang ha. To la biang. To pule phi kong pule. Pule na phi pule ne. Pule. 5168. Pule ski ski kong sa chisien. 5168. To. To mo. To sngap mo. Mano ba jop kane? Last. Jong kane ka prize. 5168. Oh, te ba la mare. To. Lawan ni ba. Mat la ïeng pa na jan to. To. Pyni style pro pro kat denan. Pyni style. 5168. La dei. To, la dei. To pyni, pyni, pyni shane ruh. La dei, to ïeng na jemma. To, ai shibun te ruh pule, pule, pule iwei. San, san ruh biang, iwei, iwei ruh biang, hynriew, hynriew ruh biang, phra, phra ruh biang. La jop ine ba ba, phi sah shano? Long Shillong. Long Shillong, surok paling stand ne. Phi ïa phi tang ïa nong khwa. Lucky draw. Tang lucky draw. Ba ne pra tun tok ïa kot ba ïa.